Chief whip jong kaliang persya haying dobar thawain ka jelau ba proses di sau kumi lu ong ba kimla satya ban priang ba kameglia lan transfer ak ni ka ain ka ba khangla di bar jela ban thiet jaka kam tri kam satya ha mulai nong mali habakren ba kilap thai kubor u ba proses sul ong bun sara ekani kamat apo ying dobar thawain ka jela namar dei tang hang te ba kum kin mat kila ban ra ke isu ki kata ya ka ribat ka jaben riu ute ameli lu ong ru ba kum unong mi khmat uso khya bha namar la ka te ka ain ka yo ban tri kam kan bu jing ma bha ya ka jaben riu rit pat namar ka aila dia boro ban thiet jaka puta shushu ulo ong ru ba ka daw ka ba penlong ki ban penlongo ka dei namar ba ki pai ba normally ki hap ha ka wot khatwei hanre ki dang yo pat ban thap but ha ka election MDC Haka bandak yang jong rong bas nong jong berada baki ulakren sikawi ke ulakren sipang jong ka haka bedipat ka municipal bandak yang jong ada bas nong muda baki ka ba nak yang joki ka slam ha kira pen pau je sarkar ba kidon kam padweng no ia kani ka nong mali nanti ka mali 1 2 3 ka benda bandak na municipal di haka bedipat kani ka benta namar ba khamen shwa nakaliang juga ngalayo belok RTM kumabili atau ke por normally haba po kamulay ni hadin mga di edition ni constituency dengan normally kabang yung kamali 1 2 3 kam hap show po jong ka apo jong kamulay constituency to kani ke normally kamulong mata haba po jong ka hapo jong silong not di mana kamu kebanyakan yang kejonga kalau bangas kau linggo ba nakaliang jong ba song nakran kumto kalau ba kani kan normally ka ha ka wot khatway namar ha ka normal shillong kadon ka wot ka wot number 8 hadu ka wot number 11 kini ki ha pa normal shillong kat kom ngojing smooth ho kon long ki ba dei ha po jong ka normal shillong de kamut hang ni ka lan transfer kam jikan ruas nong ka lan transfer kam trekam de to kalong ka iki ka ba schooling mo pat ong ba ka lan transfer kam trekam hang te po jong ka apo ka nong mali ka ba hap ka po jong hasil sa di council ka ba apo ka sing dot ka bolong mata dan manu menuru ko bandak yang jong ki jaben riu jongi pat ong bakan nong mali kalau bakan nan transfer kam trekam ngi song thu ko wi kalau haba ka ong kam trekam ka bot ki pada ki jaben riu ki umde khasi ki la bat thit ki jaga pota na le jugi hak te ki jaga di kadi kalong kam kalong beri sigas pat nak le ngahi ka haban ban find out mag yo kumno kada yo kadon kanu ka kis kabadon hakipor mensha hakabadon nakaliang juga goti high court yo dan kanu ka kis kabati beriu jongi la bende kadon kanu ka kis apreng jong ikasi ke jongi kabaki file case persyak ya ke je benriu hakabede bat kini normal shalom nama ka nomor selong mga bane ka de ka ward number 8 up to ward 11 yo kumnu mata ka don mata ka case of yang khasi bat kiwe banda ka yang jong ka court ka pass ka judgment nong ka ward 8 up to ward 11 kamot ka de ka hapa po nomor selong hapa municipal but hakini gi ward kalau makanan transfer kam trekam dengan hak ban find out dia kata don kanu no judgment nakaliang jongka gohati ko ning bag jongka silong bench di banyi so thu ba ka wei ka long ka so thu ba ya ka role jongka municipal ha ka bede ba kini silong administrative area akam joki ka long tang dang mata ka jing kho jing suba di hang ni kamu municipal ka benta juga tang ka jingkho ka jing sebab pembiang ka wa ndong sedong reiki ka land transfer act kalong applicable mot ki brio ki bana bar kim la ka ki brio bam dei khasi kim la mathit chaka pata ne ka basosi pade ka jongi ka apa kan ni ka normal shalom baki ka municipal ka pek ya ka jingkho ji sebab lonong ta kalong municipal ka don bor dong sedong di ka ba kham sosi ka long ba ka land transfer act ka country kam hang ni dikeladi ke bentar nak kalian jumpa komunitas aban sumkia gini
Parhal bay mende mesti hi marmar haba nga I ha yang kena headline wala kren na kaliang jong rong ba snong jong ka do ba snong jong berapa pi di marmar hinda kaliang jong nga haba nga ra yang kena isu wala bu nga ra po assembly nak kaliang jong hi kalau ngin sepersyang bari kedua hakiban brief yo si menesa hakabade ber kena isu hakini isni mata par hakan jong por pi ka assembly kadang ka wing na ki platform kaban nak kaliang jong ki amali kabang gila barra ikinu ke isu ke bedai nak bata joka nam ta jela bar kumju nam ta jabrihi baro ko baka jingger pa ka jonga ngin persyang na baro ki na baro ki liang bat kerpat usia minister kalau budon kam menweng haka bedai bar mun kam menweng sendan haka bedai bar KPK baka nomor senlo bomdei horkit hordam baka tiga jika mdei ben hak apa nomor senlo abakan land transfer act kam terekam dengan nakalian juangan persyang ban kan bin susi minister rikat bak assembly hi barakoi baka jingker pat jonga ya ki ya baro ki legislators baro ndru pongot ti hangni menta daga kata menta daga land transfer act menta kam terekam tangi nong bali dengan poi ke por ke long ba anik expanding kidong ki bentah jong gamek ya bakinu jakar kinum hap along baki baga lanspek kan terekam di nakal yang jungi bis kutu kabang ilong kumni kembolong mata kabaga jabriu kanang ne kajabriu kanang than kajabriu hi kanang ya syakman ling ba kelong ke jakap ta tingis ko kemen iki nong pat jungi ki barim dora ini ka ba terekam dengan land transfer act kabakhang yaki briu ki banabar banamiyo makhip jakah ne po kajela jung dada kabdar ki ka act dengan tip syuk ega banja kalau nak kepada jong ngi ke depan dengan sok lain songok kalau yaki lina jeng manusia borak ini kaat berkhang sisndan ik beri banap yaki brio ki brio ki hepan bakin wan tip jaka kalau hang ni apa jong jela jeng pan mentah habedi benda berkani ka normally inda kali yang jong ahi kan wala ka jong kan bin social melsa pan lakum do ka panweng iya kan ni ka bentang kadang boleh bakal long kejeda dan mereka pateng ke basawat